Kasinong nongwa mau tamur, kabadai kawai na kisinong kibadon ha kendong jong Karibhoi district, kalong kasinong kabadang saadin, bat ya kane laban itu utang da kabasupet ya ka jinglong jingman kibadon ha kane kasinong. Henry habayo pat ban ya keren bat kato kane kiri orang ba jong kane kasinong, kila pensngo ba kalong kabasyam jenjar hadu kata-kata, kamtam lelei ha kapang kasitom, kalej kawan, kakit kaba, ka boarding electric, kijaka ajing sumar, bat kajing di ya ki marep mariang ru, kamlong harkom kaban ailat ya ki bakin yonong, Henry ki babun hi ki marep lahaban sudi melenno, namar kajing bomla ban penpoi sya kasurok yat kali. Namar kumba kalong hi, kane kasinong nongwa mau tamur, kamdon ya kasurok yat kali. Kane kasinong kadon hakithain pathar khma, kabahap banyaj lengba ya kasinong mau penar, kabajengai kumbashi kenta tam banyaj lenti. Bat kajing kabah khmat jong kane kasinong kalong kasurok, ban penpoi sya kane kasinong. Namar kadon ru kawai kawa kabakham he, kabahap banjam sya siliang jong kane kawa, kabala jukhot kum kawa thana. Taksi ingin lecha nongwa mau tamur. Ngila ya kejat kumba sau po minit tam. Ayai, sau pesan ni. Kita hab ya sa kumba arpo minit ayai. Mdan network. Mdan ingin mela ban le rum. Ka jingtip mela ta ka dei ba. Kibriu kilong kiba duk kiba jenjar kim don ai Henry kusidon tangga bam ka jingwan ka telang ka deka kawin ka ayom kiba penjenjar na kumai ka rukom kiba kipit ba kian da tha ka jingwan jing telang ki ya krian da kain pat da por diur ki kima de jing ai bakim long bania se mar kan ti kuma pi bene adu bene ya alti kalanti kalong ka pakhoru kharam ka bumlong banya kali dawan nilai ka pang system kalong ka ba jinjar du ka ta ini as kman ngin kendui bruk sunong ro shibet na kaliang jong i samla pendap lang ya dan hang nei ra blanket ngin le ai jingarap syaki kedena ka liang jong samla pendap lang ba la ngolem ki parlok nong sunong ki badan sya ki ti than nongwa ni ai kejat ma thai Aquarium. Kok bom jah? Sedih semat. Sedih semat. Sedih semat. Kedai ka. Ini kajingem ni kendong. Kendong di struggle. Kedai bakal kiat. Tam ke por liur. Kano kajing kasrok kendau kasrok ti. Siam jinjar ke jongki tam ngapang sistem. Dengan jaka dengan senang kepada laman dai. Islam ha. Kani kasinong kadang hap hapo kajirang CNRD block, kabadang hap ru hapo kasenat hima soyong, bat hapo kajirang constituency. Habayo banya keren bat urang ba senong jongane kasinong uba useful lakmi, ulapan pau ya shibun ba gijing kibaki paj ba jongane kasinong kimat na kapor sya kapor, khamtam hakipor liur. Watla kataru kajingwan jongka skim MGNREGS kalairap ya katto katne ban penbha kum ya ka umdi bat katto katne kilenti yai kejat. Kilong ying kibodon ha kane kasinong kidon kuma Henry Pautam bat kajingdon jong kibriu ka kot seki laispa bat laispa tam. Kane kajing saadin jong kane kasinong kapenlong ya wei usamla na kasinong umling Haribhoi district usamla pendap lang walang rengkat bat kiparlok jongu kilalej banjengo ya kane kasinong dang ha kinegi khendiat sengi kibaladam. Une usamla bat kinegi parlok kilara aru ya kijeng ais ngobha de kijan kups aj kiba une usamla ulapen kre ban ais ngobha syakit temen jong kane kasinong nongwa mau tamur. Haka jengyai lenti ke bejengai na keceka bahab banbu ya kekali hasiteng lenti lahab banyai kejat kumbashi kenta tam. Usamla pendap lang walang ula penpau ya ke jeng sokya banyu i ya ke jeng jenjar jongane ke senong bat lengba jongane ke kubor ulabu ya ke jeng kentu ya kibor bahalor lengba jong kinong mikmat bekin bu ya ke jeng penmang banirap kerpang na ke benta ke jeng bit jeng biang jongane ke senong bat ki senong ki memarjan ki badan syakane ke thany. Tapi entah kan, wayang tu hilang ini hai. Itu.
Andu ba bangadon hakani kasnong kalalong nadu usnem 6,000 khandai spa nyau punriu kata ka snem ka bakha yang akan ngala pulih asnong ngala yo ban thoi semin hapom song te na pom song ngala poi sap tharma hagi khandai spa khandai pupra khandai punyo te kan Kasnem jongga ne kasnong. kasnem jo kene kasnong te nadu ba kami na katai kawai ka kasnong ka badon hang tai ka bal tang don usim utos em nungwa hadu mentah bangi pai hapo ka history jang ka snong ni labba ka don kum house nem khatras pa ripsa te ya kane ka snong ka bangi song mentah te ngam patip nomor ngampat yo ya ka history phi te nadu ka snong badon usim ka ba satai sekmat te kalong kumta mentah ka portlang ni kham sup ka lai kawan te hak por yor lai por slap ni syam jenjar baha nomor kalanti ke jongi kalong kumto pempat don asyang mau asyang rong te ngidon ki jing e haka por slap haka kit ka ba nadu na snong hadu mapnar ban lai ti ya ki kiar kitar ki jongi khamtam haka por ba ka he kato ka wam thna ka dap kato ka wam thna bon ki briu ki shapting wat ban yu hak to ka jingking ru ki hap up hadu banda kham jam ka kisa not ban lai kam sa silyang to ka jingking te ngi syam ha ki jing e na kapor sa kapor bat ngi kumta kan ngi juot ye ki nong mi khmat ki jongi ru kim ju patiaw yingi te bon snem pun snem ngi ju lai ya ka ban wat ye ki lat kilanti andai ngim yo te don ka jing e ka bakrao ha ka pang ka stom ru ngi syam ki jing e ka bakrao pun sin ngi habba na snong sadu sepo mapnar pan pun poi hacaka ba lai kali habau nong thia astal ni bu sa postal yap ru ni haban kit na tai ban pun poi hasnong daki kenja ki bangi shna kum ki krong ni haban ba lane ni haban bu ki suki ni haban kit kita kadai ke jing ke jongi ke bangi kendu akini kisni ni don hang ne hasnong kumba andreu flying te ka population ke jungi baro ni don kumba lice pa prap saung Kumakanas nem labar rong basno. malabat ya kane ka kamrang ba snong kumba arsnem tunam ta sa lai benai te ladak ki school ni la don kane ka wai ka government LP school bat ka to ka ba satai sa rumpat ka UP school ba simti jong ka SSA hangne hapo UP school te kita tangki khna ki ba na po snong hapo LP school ki khna ki ba po snong ki ba po UP te kidon ki ba wan sabaru haba ngi pang istom don ki ba ra sapo PHC tharkmaru don ki ba ra sapo civil hospital no po Nang ne nasionong jongpi saptar khma kan no ka jinjngai. nang ni national jingi hadu ap tharkma tip kala long kano kilometer tu arsan kilometer ka don na ngi simwai ka kali kum to te kisim khar spa Khadar spa nang ne sa tar khma. sa tharkma Sa nasionong po patala nang kan sanong po ne. te la kham phya la poya ka arhajar hang ni hasnong jingi te pa ki jai jingrap ki bangi sai rap ka baning kong e ndayu kuba ka baar nta ki kwai ki soyam tra
kakai taji ki tempo ki to ki somarit to smerit sansar Kemud kini ki marep jong phi. Ba phi di phi chua ba chwa nang ne ban pun pose surok. hoi kajing ka ba ngi man nang ba ki marep ki chongi kalong ba ha ka jaka ba ngin yo ban di na ka chispa ru ngi haban di haka san phone phone ta kan marhaba ngi lai di hang tai hapo mo punar ngi la chispa hang ne pat ki wan thit duna bhate ka dor Kisah Iwan hane chuno. kisai wan sakakit ka ba ru umdai ka bakai ngi dangi kit khndiat ru ka jing yo nong ka jungi kalong kala du nong no te ban kit bun ru mun ngim la ta kin gi jing e ngi la dep lai hanya kini ki snam ban lai o sha ki nong mi khmat ki jungi ban pan ching rap lam tang na ga ban ta ka surok to kino ki wai la da phim ai ru ka biang han rei tole lem tang ye ka surok pangin sup haka yai ka yang ka jongi lengba ki mar ki bangi riap bangin la lem man khampan mi khambun omba ngin penmi tangkat ne andre bangin nang yo bor yo mensim ban trai smart mo ye ki kam ki jongi bangin nang la ban sai ye ki jing ton kam andre hadu mentam ki nong mi khmat ki jongi kin pat patiaw ye ngakwa ban penpau khmat sompi naga banta jong ki nong khmat ki jong ada don kala bapin sim lam ka mensim ka jing sum lam ka jing I ya ka dong ki badon ka mensim I ya ka dong ka ri ka jelah bakin ya rap sum lam naga banta kini ki jing kiba ngi kum ka snong nong wa motomor ngi don lengba ka surok kaba nadu menno ngi la yai karpat sha ka sarkar sha kinong mi khman ndre hadu menta na ka patyang na ka wai kapor sha ka wai kapor ngim pat yo ya ka ta surok te ngata karpat e ki nong mi khman khamtam ki MLA ki MDC ki jongi ki badon kata ka banta banle te bakin le ai lam no langba ki sngi ki snem ki por ki ba dangwan ikendu sibun ki ji habang isong sa ni kini ki be pi kini ki de ki bengi tresitom ni le sitom hi kat kendet kan sai ki pakar sarkar ka ai ni na kidan ka school ai ka school na kaliang jo ka nu ko na department bengi de ai ka department kami kini kilai ki jingdon di MT ni ki top ki liang ni kawan ki wan na kaliang jo kasas kan kasas ke bai di blumen ni dan dok bakan bakasas ki yo benta kan snow ni la list ini ki dan dok ban yo ni kilai ni ki kai abeng pang si tom ni snan ki krang ko bokum to ki sik bu ki breung to kit pai ba syadu semua penar pon kali teng ponya kan ni kam balan dot kemudian bulan hab se ban simwai de kli yung ki bru pelut di spa hajar ban poison ko khma ta ki ji e ki lu ne ba ki me kim sim khia ye kan benta ju kan ni ka snong ju ni na mar belai ka dau ko long le se ki khen ba yengi bengi long ta ka po asam ki ong ni kam dei ka asam kan ni de original melia ni kat kum ki put ki sap kum ki kot ki sla ki bengi don hadu kini ki sni mentar ngi don ki kot ki sla ba ka kini ke jaka ke de jung ni le am de ju ka sa sion tamput sion kini ju bor ta ka sa ni ka hok de jung me helia ji ni hindre ki briu ki de marjan mar pa ki ong ba de jung asam balai ta le ba ngi pe mental alai post so post nem ka asam kam sem don ti ki ai su nang ta ji ni adu keyboard nadu nadang sedang diplomen kini kita berokot kasam kam sem IC ini bat ngim trehiru da kawan ada wan tarwaru kan mau kita gisnem bala dep adu live poteli kita mieng mo bak sekar asam kon tali bersna ki yang meduk ngim te dat sim ki
Dan iyo ni ngimyo si sin ni pai su kesan dia in demand ba ia kemia bahkan ai lagi yang bentuk lagi development kini kini berokoi kata ke di kwa ini da koi ke lenti koi yimut sin mi pai kmat se kemia baik ni sa baik kemia da kata sam ko terwa ke ru yim kwa su ini mentere su jangan